Manifesto ka jong ngi kaba ha u snem 2023. Hynrei ngi shim ïa ka, ngi rah ïa ka sha u paidbah ba ngi la pynlong ka jingïakhih ha u snem 2023 hadien ka election. Nga ong ïa phi ha u snem 2023 ym dei tang ka Voice of the People Party ba buh ïa kane ka job reservation ha ka manifesto. Kiwei kiwei ki political party ki ïa buh ha ki manifesto ki jong ki. Hynrei mar shen dep election ki klet noh. Na ka liang jong ka Voice of the People Party ngim klet, ngi la rah sha u paidbah mar shen dep ïaleh ïa ki election. Bad kaei kaba ngi ïohi ka long ba ka la pynbun ïa ka sorkar ïa ka ban thaw ïa katu ka expert committee. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party kumba i president i la pynshai, ngim hun ïa kata ka recommendation jong kane ka expert committee. Bad ha u snem 2028 ngin wan sha phi paidbah ïa ka ban pan ïa ka bor na phi ïa kaba ngin don ha ka sorkar khnang ba ngin ïoh ban pynkylla hi da ka Voice of the People Party. Phi pdiang ne em paidbah ïa kata? Ngin wan biang sha phi paidbah. Kumba la kren i Doctor A P Syene, nga ngam ju don bynta bad ki political party mynshuwa. Balei ngam don bynta bad ka political party mynshuwa? Kawei ka long ba ki nongrim jong nga kim ïahap bad kine kiwei pat ki political party. Hooid, kam dei ba ngam ithuh ïa kita ki nongïalam jong kiwei pat ki political party. Nga la ithuh ithaw bha ïa ki. Hynrei haba nga peit nga bishar ïa ka rukom treikam ka jong ki, ngi ïohi, nga ïohi bad nga sngewthuh ba ka rukom treikam ka jong ki kam long ka lynti kaba dei. Namar ban pyndonkam pisa ha ka por election, ban thied ïa u paidbah ha ka por election, ka dei lypa ka lynti kaba bakla kaba nga nud ban ong uno uno u briew uba don ka jingpyrkhat kaba bha na ka bynta ka imlang ka sahlang, ngan ong ïa phi, un ym kubur ïa ka ban leit thied ïa ka vote na u paidbah ha ka por election da kaba siew 500, 1000, 1500, 2000 ha ka por election. Kata ngan ong ïa phi, ha ki briew kiba tip briew tip Blei, ha ki briew kiba sngewthuh ïa kaba dei bad kaba lait, ngan ong ïa phi, ki la sngewthuh lypa ïa ka ban pyndonkam da ka pisa ha ka por election kan ym wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba bha. Ngi ïohi ïa kata, kam dei kaba thymmai. Mynshuwa phi la ïohi ba don kita ki nongïalam ki political party kiba ong ba ngin synshar na ka bynta ka jingbha jong u paidbah. Hynrei ynda la poi ha ka bor, ynda ki la jop election, ki paidbah ki la ud kumne bad ki la ong, mih uno uno ruh kajuh hi. U ïalong kumjuh hi. U ïatrei tang na ka bynta ïalade. Te na kata ka daw ka Voice of the People Party ha u snem 2021 haba ngi seng, ngi ong ba ngin thaw ïa ka Voice of the People Party, ka party ym kumba long lem kiwei pat ki political party. Kane ka political party ngi seng ïa ka